Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kani ka kru kubur kapala yu nu mau por. Haka bakala sapriang kamtam haki WhatsApp group. Kapala thokum ni. Lanang telut ka sorkar jelai ka jinglang jing start sa Garo Hills. Ka jingpli ka university ba ningkong jong ka jela. Habal grade damal grade. Kala penti kena bha ba ka thame jong ka jing start. Ka download sa Garo Hills. Markate ka kan thup ka board of school education embos. Kapala don hakan nongba tura. Ngadu kapor jong ka jingyo ka jela rilum. Barmenta sa ka university. Ka petlut jabaro ki college ro. Ka don hatura. Barkate ka lapau sai bha. Bagi school bagi college. Ki don menta ha ka jing penya jong ki te ki arteli Islam. Ki badon ha Garo Hills. Ka jing don jong ki te ki arteli Islam. Kumta ka pen isai ba ka jela baro ka we. Ka dai ban phai khmat ha ka bai dai bat ka pule puthi sa Garo Hills. Khamtam sa West but South Garo Hills.